Kumsi benta ban kershan na kabenta ki jingdon kam ban pen kre ka jinga seng assembly ka ban selong house nam arhajar arpusau na kaliang ka balang ublei exclasia perdong menta ka si khandriu tarik uno pra arhajar arpulai kala pen long ida ka food fest hamadani mani ka jongki hakabaki long kemi ki long pa ki khun samla bat ki khna rit da ki spa ngut ki lawan ban saki ban thit ki jingbam jingdi ki balai pheujan ki baladi hakane ka food fest habayo bania kren bat wei na ki samla jong kane ka shnong ula ong bayakane ka food fest ki jupun long haman lau snem hau neu ju ubnai bat hau neu snem pat ki lawan ra ka jing tmu ban kershan bat ban pen kre na ban ta ki jing don kam jong ka jinga sang assembly ka jongki ka ban selong hau snem arhajar arpulai Bawa suga kemudian depan. To nekong kini kapon singa ban ai no ya blay dan kalam ni bat singa ban ai ka blay ki kum ka nalar news bat kini kapon hi na kalen ji kum ka balang blay efisha pedong ni pulong kini kesni kum ka win kesni ka bangyo ban pulong kum ka food fest ki kini ka food fest hi ka bang ni ju pulong ban lo sne ma kesni ka ale ni ju pulong kini ka food fest ka tio ka balai jong Desember kini ka snem ka bamantang yo ban pulong kini ka Andrew Terik jong Desember kabelong kum ka wi ke jingkersan na benta ka jingeseng assembly ke jungi community pa news nam arhajar arpusau kadon ka jingeseng assembly ka tayo ka ba live jong February dikunta ka jingkmui jong news nam ka bangi kwa ban pung kini podcast kalong kum kawi ni ka jingkersan na benta ka jingeseng assembly ke jungi Oh, bisa perlong manus nama lebaran Desember. Kena bentar kai pat ka jing temu jumpi man pelong ya kena ka program ha kena ka sing. Kena bentar kada ko podcast ini ba perlong ha kena ka sing buat ban nomor bagidan gajinya seng he jong da jing seng asam bi jongi kini buat ban kersam da ka bentar ka di jing seng asam bi jongi hausnya banuan jong su nai feb.